U Petros u wad ïa ka dohkha ban pynbiang ban pyndap ha ka ïing ka sem ka jong u. Lada ym ïoh dohkha, i lok jong u un ong kumno da poi ïing? Ki khun jong u kin ong kumno? Ka ïing ka sem jong u, ka kiaw kurim jong u Petros kan ong kumno? Lada um ïoh dohkha ïa ka ïing ka sem jong u, lada um wanrah ka dohkha, kumno ngin leit die sha ïew? Kumno ngin ïoh dohkha? Kumno ngin ïoh ban thied ki khaw ki kpa? Lada um ïoh dohkha, ka dei ka jingtension ïa u Petros, ka dei ka jingkhuslai ïa u Petros, namar baroh shi miet u la trei shitom ban ïoh dohkha, hynrei u khlem ïoh dohkha. Hynrei ngi ainguh ïa U Trai, mar shu ïashem ïa U Jisu, u ïoh ka ktien na U Jisu, bad u Petros u kohnguh ïa ka ktien, bad ka kam ba ka jia, u ïoh ïa ka dohkha, u ïoh shibun bad haduh ba u lah ruh ban long jingkyrkhu sha ki paralok ka jong u. Nga ngeit kumba u Petros u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Jisu, ka kam ba ka jia. Nga ngeit lada phi ruh phi sngap, ha kano ka jaka kaba phi don, na ka dukan kaba phi shong, ha kano ka jaka kaba phi ïeng, ha kano ka jaka kaba phi don, lada phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, kan pynjia kam ba ïa phi. Lehse don na pdeng jong phi ba pang ba shitom, kan pynkhiah ïa phi. Lehse don na pdeng jong phi don na pdeng ka jingeh ka jingïaleh, kan pynlait luid ïa phi. Lehse don na pdeng jong phi don na pdeng shah teh shah khrum ha ka jinglong mraw jong ka pop, ha ka jinglong kaba sniew, U Jisu un pyllait. Namar ha kane ka janmiet U Blei u kwah ban pyllait ka ktien ha ka jingim jong phi. Namar ha kane ka janmiet U Blei u kwah ban ai ka ktien ïa phi shuwa ba un leh ki kam ba. Nga ainguh ïa U Trai. Nga kwah ban ong ha kane ka janmiet, phi wad aïu ko ki samla ha ka jingim ka jong phi? Phi wad aïu ko ki longkmie longkpa ha ka jingim jong phi? Phi wad aïu nyngkong eh ha ka jingim jong phi? Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka janmiet, U Trai jong ngi U Jisu Khrist u wan wad ïa nga ïa phi.